Ngan ot chiteng ser ka do na jan uklong snam jong me lada mimla ban siu ya karam ba mila shim nanga ha kapor kababiang. Ong ushay lok ya u Antonio. Balay u ong kumta. Bat ka ay kadaw ka bala penhap ya u Antonio hakum kata ka apot. Ngin sa tip kat baka jingetu kana kadang ya chakman. Slem ba ladon ha kanong ba benis uwe uju uba kerteng ushay lok. Ulak lalong ubri ubarius pa na kaba ay tingka keliang hakasut kaba rem shibun. Uladon ka donut mau kaba klem jing isen e yanu ru. Bat uban ben kat bala ya kitu ki bomla ban siw ya u hakapor kaba uyakut. Nakani ka daw bun ki isi ya u kamtam u Antonio uwei umahajon Kristan ubasyong hakatahi kanong ba. Ushailok hiru ushun tlonglu tlongs ing ya u Antonio namar uju ay tengka keliang kamtam yakitu ki bawan lap kendit ke shitom ke jenjar bat klem shimsut. Kani ka jingle bhajung u Antonio kala pen ing jingmut shibon ya uta uju namar ka khanglat ya u ba unyo ban thombor ba ban kurup ya kibreu ki bakum kita. U Antonio bonsen haba u ya kendu ya ushailok uju ben ya kasut ke barem bat ia ka jingle ben jong u ya gitu ki balai chimsut na u. Henry ushailok usu pai da kor kenriang u perkat artat kumno ban penhiar keput ya u Antonio. U Antonio ulalong ubre uba jensur mensim bat uba kelut jingmut bat uba sebur kedonut bat uba kloy ban yarab ya unuru uba don kam ya kajing yarab jong u. Kumta ki breu ha kata kanong ba ki ij bat ki burom ye u. U Antonio uladon uwei ulok uba u itep mensim uba kerteng uba sanyo. Uba sanyo uladon kabri kepsa bat kaspa ka hajar kiba ulayo pateng naki kemiki kpa. Bunsen u Antonio uladai banyarap tengka pesa ya u namar ulalong usamla ubala penserwa shibon ya kajing yo barit da kaba im kajing im balut put. Habelmon kashnong kaba marjan bat kanong ba benis ladon kawai kasamla kaba bhabriu bat kaba rius pa shibun nalor bakalong kabriu kaba kot ka perkhat perdan ka kerteng jongka kalong ka porsha kikmiki kpa jongka kila yapno bat kasyong kasa haying pakidulan bat kanong bud jongka kaba kerteng kanirisa. Ubasan yu ulayap mat ya ka porsha bat ulah kwa ban syong kurim ya ka. Kumta ula leche u Antonio bat ulayat hu ha u ya ka jing temu jong u bat ula panteng ka keliang na u lai hajar dukat. Kala lejiar ngkat ba u Antonio dan tingkan nukot hakakti baki jahat kayi jong u kempat wan poi. Ula perkhat banang lej panram na u shailok bat ba unsa siu ya u tang syupoi kita ki jahat. Kumta baro arngut u Antonio bat ubasanyo kila lej rengkat sya u ta uju. U shailok haba ula tip ba u Antonio u kwa ban shimram na u lai hajar dukat nak benta lai benai ula perkhat jelan shipang bat ula ong hala ka mensim. Nga ijeli ye u ba ulong u Kristan. Uju ai tengka keliang klem sut bat na kata kadaw kasut ka hierdor hang ne habenes. Lada ngayo haka kedong ka bebet ngan penhiar kuput ye u habanda sertok. Uju kren benya nga. Hana banga knyot ben yakitu kibawan shimram nanga. Kanda du kajaj kenja jonga baro lada nga map ye u. U Antonio pat haba u yo ibu uta uju usu sengap klem kren ula sengau skuny i mensim bat ula ong. Shailok mi yo sengau. Mela ane emban ai kata karam. U Shailok ula paiktin bat ula ong. Ko Antonio kenrat. Bunsin mila keren ben yanga. Mi bentiu ya kisopti jonga. Bat mi ben kesew yanga. Mentapat mi wan wat ram nanga. Hatu uksew udon tingka. Kala ban long ba na umrat po jaj unyo ban airam lai hajar dukat. Ha kawai kesengi mi bentiu. Ha kawai pat mi ben kesew yanga. Ti menta ngan ngungan yame. Bat na kebenta kitu ki akor jong me ngan airam yame. U Antonio ula pai keten ya u bat ula ong. Ngandang ya le kumta. Bat ngan kendat ya me da ka kejat. Lada me mon ban ay karam wat ay hanga kum ha ulok.
Henry ai kumha unong shun, badladang pen kenya kakular men pensertok laka kepot. Ade ula dom shisha la ong uju. Ngakwa banyadai lok bat phi, baphin ij yanga, ngan klet no baro katu kajing penjak burom jong phi yanga, ngan ai yakaram ka baphi pan bat klem sut. Kumni usai lok ulah keren men keren sbo, bat le men le ij yeu Antonio, ban penpau bu ulong uba jinsur men sim, bat bu ukwa banyalang lok bat u. Nang ta ula ong, ngin ye le chi umuktiar, ba mendoskot yaka kot shimram, ha ka ba antho yaka jing yakut birya, balada mem siu yaka ram jonga ha ka sngi, bat ha ka jaka bala yakut, ngan ot na me shiteng ser ka do jong me, kat bangamon. Ngamen jur la ong u Antonio, ngan doskot pet, bat ngan ong ba uju, ulong ubas bun. Ubasan yu ulak hang yu Antonio bu undaskot yakum kata kajing yakut. Kambha ka ba usa ha kajing kerdu. Henry u Antonio umsya namar klempep ki jihad jong u kin poi shibnai shua kata kasngi ba udeban sew ya kata karam. Usai lok haba ula yos ngau ya kata kajing artatin jong ubasan yu ula ong. Katu kini ki kristan kilong ki breu ki basubas new. Lada sew ha kata kasngi bala yakut ngan mentoy ayu shiteng ser kadok breu. Shiteng ser kadok breu bala otna ubreu kam da kordor lem ne mentoy kum kadok belang ni do masi. Henry de tang ban thet ya kajing i jing snow bahajung u bangat terwa ya kane kajing ya lok. Lada tre nyuma lada utre katba uman. La uta uju kren i kren sbo hadu kata-kata. Ubasan yu u artatin yu u. Bat u yai kang yu Antonio. Ba uno menjur ya kata kajing yakut kabakum kata. Henry u Antonio ula doskot la ka doskot. Ungechi sya kumba ong uju. Baka shulong tang kajing yakut birya. Katukat ni por hadin. Enda ubasan yu ula yo ya kata kalai hajar dukat. Ula lece belmon lembat kinong bud nong rap. Rengkat bat kinong bojong u bakerteng ugratan yu. Ka Porsha kala pediang sngobaha, bat kala menjur ban syangkurim yu u. Ubasan yu ulayat hu yaka, ba don spa don hajar, latang ba udai, naka ying kasem ka badan burom. Henry ka Porsha kala kem keten yu u dak ba ong ba kam don kam yaka spa ka hajar, tang yaki jinglong ba bahajong u, kila biang yaka. Bandala kandakwa banlong kabak ham habriu. Bat kabak hamrus pa shushu bakan long kaba yadai dor bat u. Kahi halade kasngau bakalong tangka kena kababit bat kaba lengkot jengmut. Henry mau ulong ukenrat unong yalam bat usim jongka. Ngahi kalaong bat baro kabangadon kilong menta ki jongpi. Dang mentan ngalalong katrai jongkan ne kaying pagi dulan kakenrat jong ki syakri jonga baro. Kas halade Henry menta kani ka ying kini ki syakri bat mangahi kilong barok ko kenrat ki jong phi nga ay ki haphi lembat kane kasati. Ubasan yo da kabas ngongu bat da kabas ngolungo ya ka akor bat ya ka jing bahajong ka Porsha ula shim ya kata kasati bat ula deng hala ka shinreakti bat ula ong haba kane ka led na ka shinreakti jonga te ka jing emru kalalek kumta pinla ban ong ba ubasan yo ulayap. Ugratan yo bat kanirisa ki balawan senran yaki jongki kenrat jongki baro arngut kila shuyeyeng ya snap ya kata kajing ya kren bat kajing ya tekular jongki kenrat jongki. Ugratan yo ula penpau ya kajing kemen lembat ki bat ula kerpat bahaka sengi bakin kente kurim ken sya ya uru ban le kumju. Ubasan yu ula menjur si sendan da kabaong da ka donut jonga baro lada don kabreu kabami iyap mat. Ugratan yu ula kem ketinda kabaong baka nirisa kala kular bandong kabreu jong u lada ka kendrat jongka ka syongkurim ya ubasan yu. Haba ka Porsha kala keli la kalong shisha kumta ka nirisa kala jubab hooj kendrat kala long shisha kumta lada pi menjur lemma pi. Ka Porsha kala menjur da ka bas ngobha. Hapdeng ka ne ka jingkemen jing ngobha lawan poi ka kubor snow si ktang ya ubasan yo na ulok ba itap mensim jong u Antonio.
kat ba udang pule ya ka shithi ubasanyo ula kela kador ka khmat jong u bat ka khmat jong u kala blat rong blar ka porsha haba kala yu iya kata kala keli ya ubasanyo ka khubor basniu ayu kata ka shithi ka wanra ula jubab da ka basngose bat ula ong a porsha ba i hangne don katu kadne ki kten ki basngose kthang ki bapen khia ya kane ka kot sada ngaladei banyat hu ya phi nadu menshwa ba om tang bangam dan hendrei ngadap ramro kumta ubasanyu ulayat hu ya ka porsha kumno bo ula pantingka keliang na u Antonio badu Antonio pat baki jihad jong u kimpat poi ula shimram na u shailok da ka bakular skem ban sew ya ka hakaya ka balabu badlada sew un shakurup ha uju uban ot na ka shadem jong u Antonio shiteng ser kado ka porsha kala bakli bakan seu laisha sausha ya kata ka ramban pelaj im ya u Antonio lada don kam wat arpusha ru bat watang iwei isnyu inom hap na kakli jong u lok basbun jong u hadu kata na kapop ubasanyo ya kala ong nginya le chua she ying mane banyat ho nang tapen kloy ban le chabenes sha ulok jong phi namar la thet ya phi da kador kabating ngan idru ya phi ting pule ngan snap lam ya ka shithi ulok jong phi ubasanyu ula plet ya ka shithi but ula pule badha kata ka shithi la tho kumne basanyu ba i ki jihad jonga baro ki lawir kata ka jingete kermit jonga bat uju ladai ban sew henrai haba sew ya ka kalong ka bomla bangandang im ngandak wa banyu i ya phi shwa banganyap penban kat ba phis ngobet lada ka jing i jonga ya phi kam kentu ya phi banwan ka shithi jonga kam pherei wow mei laong ka porsha yapun kloy hakatahi kasngi kila lejat ho kumju ugratanyo bat kanerisa tang shudep kata ka jingya tho ubasanyo bat ugratanyo kila mi bak shabenes bat kila ya shem ya u Antonio ma uda shong hapo patok ka porsha kala snothu ya ka khem ha ka ba u Antonio ula hap kumta kala haban watlat kumno ban pla ya ulok ba i ubasanyo na katang am jong unong shun jong u marmar kala tho sha ubela riu uba kha jong ka ubalong uriu saj uba stat shibun hapadua kala yat ho ubaro ya kabalajia bakan panbuj kumno banle bat ban pelaji u Antonio kala pan keliang artat ya u ya kasopti riu sa jong u bat ya kasopti jong unong tho jong u kala pha ubreu ban phet bran shapadua ban ra ya kata kashiti bat ban walam ya kita kitiar bakadon kam bat ba onomdir kapor kala ongru bakan lej ap ya u habines uta unong ra kubor jongka ulawan poi hapadua habenes hakapor kababiang kaporsha bat kanirisa kila phong da kita ki janshin rang bat kila leche ying dorbar usim bat kita ki rang ba shong dorbar kila pediang don burom ya ki baro arngut kaporsha kala ai us ya ka shithi jong ubela riu da ka ba pente ba umla ban wandala de hi ban ya sait nam tau Antonio hendrei ba un snob ha ba un sha ya ubel thasar ubadei kaporsha uriu sait ubastat shibun ba un yang ha ka jaka jong usim bat ka dorbar jong kila menjur da ka ba snob ha haba ka kam kala sedang la penyang ya Antonio bat ya ushailok hak mat ka jing bishar ka porsha kum ubel thasar kala yeng bat kala phaya uju bat kala ong ba unlong uba isnei namar ka jinglong jong ka jing isnei ka kalong ka bakhem ka hiar kum usla bat ngen nabeneng halor ka khendeu ka jingker khu jong ka bertap ka kerkhu ye uta uba ai ba di uta uba pedang ya ka kalong ka badan bor na ki badan bor tam ka penlong ye usem ban kham kraw ban ya ka jinglong sim jong uding senchar jong upen pau ya ka jing kraw jong ka bor senchar perthei ulong ka dak jong ka jing sngongiu bat ka buram sim ha ka badon ka jing kau bat ka jing shepting ya kisim hendrei ka jing isnei ka palat liam ya ka bor uding senchar ka shong khet ha ki donut kisim ka de ka jinglong jong ublei hi
Bat kabor ka perthei ka yasir yem ya ka jong ublay ha ka ba ka jing isnay ka penjam ya ka hok. Kumta koju la ka jing dawa jong me ka long ya ka hok da perkhat bahaki kti jong ka hok om dan manu manuru nangi uban yu i ya ka jing penem. Nyi duai ken na ka banta ka jing isnay bat kata ka ju ka jing duai ka hikai yang i bangin le ya ki kam jong ka jing isnay. Ngalakren hadukat ne bamen kampen jam ya ka jing dawa jong ka hok jong me. Usai lok patiaw ya kata. Bat ulanang kampen ya la ka donut da ka bapan baka kan ai bor ya ba unyo ya ka kapot ka balat ho ha ka jing ya tho kermet. Ubasan yo ha kata kapor ula terwa pen kloy ba un sew ya kata ka ramwat hadu palat shipeu syaru. Bat ula kerpat ya uta uriu sait ban pen kelaya kata ka ban yo pelaj kat kawai kemen sembreu. Kaporsya kala jubab bakata ka bom lalong. Om don kabor habinis ka balaban pen kelaya ka ka bala judon. Uju haba ula yo sngau ya kata. Ula nang perkhat baka porsya kaya sya haka liang jong ula perta Daniel ulawan sya ka jing bishar hooj Daniel kunong bishar bastat katno ngaburam yame ka porsya kalapan na uju ya kata kakot ho kermet enda kala pule kala ong katkum kani ka kermet uju ula dawa hok shiteng ser ka do bansia najan uklong snam jong Antonio bat haba kala pai sya usai lok kala ong tulong uba isen shimlai sya ya karam jong me ong yang bantarno ya kani ka kermit jong me henry uju ula ong da ka mensim jonga ngasmai ba omdan kabor jong utli breu uban pen kelayanga ngayeng skam haka kermit kumta ka porsya kala pai syu Antonio bat kala ong menta satang ba men syu pen sya bek ba unsia plat ya ka syadam jong me ha kata kapor usailok ula belut yala katari bat ula perja ban leno ban penhiar yala kakput kapor syapat kala phai ha bat kala ong shailok midei bandon u doktor hajan ba unset ya ka jing mong jong yo place nam haban dayap uta uju ula phai ktin shisndon bat ula ong balai la tho kumta hak kermet la jubab kapor sya henry ka bahaba min lekumta nak banta ka jing uju ula jubab biang ngam shem ya kata kamdan haka kermet haba ka porsya kala keli Antonio la udan ban ong Antonio ula jubab da ka bajai jai ba udan tang shikenten arkenten bat ba ula long balakre ban syayap ai kakti basanyo ula ong kuble ya phi wat khuslai bangla hap hakani ka apot sepsngi nak banta jong phi kenmau yanga hakalok badan buram jong phi yat ho haka ya ka jing syayap jonga ong kat no nga ya phi wat babe ba phi du no yala ulok ma uru babe ba usew ya karam jong phi namar lada uju ot kham jiliu shiklip mat ka khmat ngan sew yala karam jong phi da ka donut jonga baro ka donut jong ubasanyo kala da ka jing songo ba da ka jing so sik thang Antonio ula ong ngala syong kurim ya ka breu ka banga kumbanga ya la ka jing henre ka jing jonga ka lok jonga bat ka perthai shitlup kinlong ayu hakmat ka jing jong phi ngandu baro ngan IT baro ha uni uksuit hangne ban pelaj ya phi Kaporsya haba kalayo sngaw ya kinikitin jong ubasan yo kalaleman ong kakurim jong phi bakanda don hangne hajan bakan yo sngaw ya kaba pikren kanda aingo tang kendet ugratan yo ula penbut yala ukenrat ba mauru udon kalo kaba henre kan kambha bakanda ladon habneng ban kerpat ya kanu kapor kaban penkelaya kaman semrat jong uju kaniri sapat kala jubab shubet hi ba phikwa ya kane hak ba kamdon markhmat henre tela kulmar kaying ushailok ulap tai ban shuap batla katari halakakti ula kerbe ngin shuplut por nga kerpat ba phin penno no ya karai nyuma long ka porsya shiteng ser nakado
jong utai umahajon kalong ka jong me. Ka an ka sya ya kata, bat ka kasyari ka rai, bat men ot ya kado nakasyadem jong Ya kataru ka an ka sya, bat ka kasyari ka rai. Ushelok ba ulas ngode ya ka jingkran ka porsya, imat kalong nak menta kaliang jong penban ula perta kensan, kunong bisyar bastat, baraba ula wan pai syau Antonio, ula belut biang yala kawaj, usyri baru kriat laki beniat pad ula ong, ale penkre. Daap kendiat laki muktin ka porsya, dang don syu, kani ka kermit hangne kam ong yame ban penjau senam, kasyu ong shiteng ser kado. Ot kata kado jong me, henry haba me ot, lada me penjau shijau kasnam kristan, kajaka puta, bat kimar kimata jong me dakaan, an kundrop syakahima benis. Usyailok haba ula yos ngawya kini kiktin, ula syayong ngan, bat ula ong penkloy. Tu syusiw no kumba pila terwa, lai sya ya karam, balat ho haka kermit, bat pelaj no ya u kristan. Ubasanyo ba ula kemen ba unlaj im ulok jong u Antonio, ula seipen kloy ya kata katengka ban sew syan. Henry ka porsya kala pensange ya bat kala ong, daap, wat kerki, uju unyo ya kaba udawa hok. Unom yo ruem laj tang kaba unyo penshitom. Kumta kre ban ot ya kata ka lungkot do jong me. Henry ken mau ba men om pen mi snam. Bat men om ot tam lem ne duna shiteng ser thik. Lada tam ne duna watang shirati, lada ka pela kano watang kat ka jingkya iwe isnyo menyap. Bat ya kamar ka mata jong me baro on kurup. Ushelok ula shingkan khat, ba unjin dalakwa bu unsyup hetno lem dadei na kabenta karam. Kumta ula ong siwno tangya karam jonga bat pelat ngan letno. Ubasan yo sa sisen ula sei penkloy biang ya kata katengka henry ka porsya kala pensange bat kala ong sange ju dang don sakaway. Katkum ka anjong ka benes jar ubat mu ban syem ya ka jing im jong unu uparasnong unsya kurup shiteng kaspa jong sya kaliang kaba umut ban wadong bat shiteng sya kahima bat ka jing im jong kan long hakakti jong usim marway dem krup namar kata pan map na usim Shailok laong usim ba mendup tip ya ka jing ya pher jong ka mensim jongi nga map no ya ka jing im jong me shwa ba men pan map shiteng nakaspa jong me ka hap sya Antonio bat shiteng pat sya kahima. Henry Antonio hakmat bat kata kador barbaro ula ong ba kata kabenta kaspa jong Shailok kaba uday ban yo ma un ino ha Shailok lada menjur ban ya soy kermit bahaba unyap un aya kata kabenta haka kun jong hi bat ulok jong ka Lorenzo uwe usamla kristan ubala syong kurem yaka namar Antonio ya uba uya itlok bahabar Lorenzo ula tip na kabenta kata ka jingle ban syong kurem ya uta usamla kristan Shailok ula taj kun yaka Shailok ban se ban menjur ya kata menta tang ba yo ban penher keput kumba ulat mu henry kaspa jong baro kalalej wat ka jing im jong hiro kaladon ha ka jing ma kumta da ka jing do jing kermen bat ka jing khuslai ka ba la shu ban ong ki thit ki jaw bat ki mat pung jong baro shirnyang ki jam web bat ula ong nga kerpat ya phi ban sya bangan lej no nang ne ngam das ngau syad bha sapha ya ka kermet sying bat ngan sadoskot nyuma laong usem kilet henry da ken mau ba mendoskot ya ka kumta ka jing bisya kalawai baru Antonio ula laj em ka jing temen jong ubasan yo ba la ban batai syu usim ula khots ngub hai uta uriu saj bastat ban leja bam yade sying jong henry ka porsya namar bakala kwa ban poino syabelmon shwa yo ubasan yo kala jubab sim kenrat map yanga menta kamit ngade ban poi syapa dua kumta ngade ban mino shisndon Ubasan yo kum ka jing sngongu ka bakraw
ba usngau lanu ru umla shu ban siu kliang ya ka jingle bhajong uta uriu saj ubala pelat ya ulok ba ijong u nakateng am ka jingyab ula terwa ya ka porsha bala kumnu ru kan shimno maka ya kita kilai hajar dukat kiba ula dei ban siu ya ka ramjong uju hendrai ka porsha kala kernga ban shim ya kata katingka ubasanyo sa shisen ula persyang ban penkongo ya ka porsha bakan shim ya kata ka jing ais ngobha bat ula kerpat bakan om kernga kumta ka porsha kala ong pi ban than yanga kumta ngan om kernga ai ya katu ka sop ti jong pi ngan phong no manga kumta ubasanyo uda lot ya ka sop ti ka porsha kala yo ilyak ya ka shinrek ti jong u bat ya ka sakti ka ba ula kular scam ba unom lot no wat lada uday ban yapro kala ong na kabanta ka jing i jep hi ngan shem ya ka sakti wat kan ranno nalakakti piru da ka jing i penom kernga yanga ubasan yu ula shingkan khat bat ula ong ka sakti kam shongdor ngan wat habinis ka sakti ka barem dor bat ngan ai hapi peleng la ong ka porsha pi sebun ban terwa pi penhikai yang abangan krong hendrai mentang imat pi penhikai yang kumno bangan jubab yu nongkrong to kublai shong sup u Antonio ula kerpat yu ubasanyo baun ai kata kasakti nak bentajong ubasanyo baun ampau kum ubom sungu ula pabe da ugratanyo ban ai haka porsha kaniru saru kalapan skob haya ka sakti jong ugratanyo kaba makahi kala ai hau bat ugratanyo ba umkwa batang ukan rajong unpau bu usbun ula loja ka sakti bat ula ai kita ki kentai baro arngut kilayar ki birya baro shilenter lenti ki perkhat ban penjau mensem ya laki kurem da ka bakeno yaki bad da ka basmai bakila aibreu yaki sakti ki bakila kular scam bakinom lot na laki kti ka porsha berkaniri sa hakata kamit ki lapoi haying dang step ngap lapoi ubasanyo bad ugratanyo lembat u Antonio de ka porsha bat kaniri sa kilale kumba kim tip iya kabala jia baro bat kila pedang snob haya ki baro laingut ubasanyo ulapan itu ka porsha u Antonio bat ka porsha kala pedang buram ya u kum ulok uba jong ubasanyo bat kala penpau ya ka jing snob ha ba ulalat na kiteng am jong ka jingyap katpa kinang syongkai snob ha kum ni ka porsha kala yos ngau baka nirisa kala ya kelyang ketin berla ulok balai pia kajia kumne lakli nakadaw ayu ugratan yu ula jubab yarat ka sakti ksiar ka sakti ke bom syungdor ruem ha ka balat ho id yanga barwat ino yanga salai lakem ketin kanirisa pila smai ha ka banga ai ya katuka sakti ba pindeng ya ka hadu ka jingyap ba antep lang ya ka bat phi lada phem khen yanga henrei ba phin bat ya ka jutang klempep phila ai ya ka breu ayure ugratan yu ula yada de kat ba ula ba umban se ban ai ka sakti ha unong tho jong uriu sat ubala pelat emu Antonio ka porsha kala ya raplem ya ka nirisa berkala ong gratan yu pilale ka bomdei ba pinchu aino ya kata ka jing ai snob ha ba ningkong jong ka tengah jong pi ngaru ngala ai ya ukan rat ba i jonga ka sakti ka banga ngetskem ba unom aino ya no ru warla da unyo ya kaspa ka perthai baro ka wei pila ai daw ba ka tengah jong pi kan sausi banda dei manga ngala lamwir artat ugratanyo bandaya lade ula ong uken rajonga ubasan nyuru ula aya kasakti ha uriu saj ubadawa hok shishayaka ka porsha haba kala yos ngau yakane kala le bitar bat kala le menmaya ubasan yu kala ong baka nirisa kala hikai yaka banget bat ba ula aino yaka sakti ha ka beriu ayure ubasan yu ula jauh hisau kumba bamso mendong bat ula kethangang kumba bamso ngang haba uyu iya ka porsha bakala sngosi jur bat bakala tharai sniu ya ula ong ngasmai bangam shimla ai kenthei henrei ya uriu saj ubom tre ban pediang ya kita kilai hajar dukat ubala kerpat yang abangan aya ka sakti bat habangam tre ban aya
ula letno dakabadiaw hadu bangamban se ban paai namar ba ula pelaj em ya kajing em ulok ba iconga ngam ko aban long ubom sngungu map yanga ba pinda don rengkat maphi pinjin dalapan nanga ya kasati ban ai hau kaporsya kam patiaw satya kanang ban shu ba ubasan yo ula syat syukor ya kajing i jongka ba kamla shu ban syan ya yu bad ba kenkor ya kasati kabaka kala ai u Antonio sngola shu ban sya ula yu i baka daw jong kata kajing kulmar baro kadai na kumta ula ong dei manga kadaw jong kini kijing ya kajia Shisin ngala IT ya la kajing em nak mata ubasan yo ba dei na utu ha uba ukurim jong pi ula aya kasati menta ngan jendala ya menta ngala IT biang ya la kajing em kum ka benda ban ba khala ba ukenrat jong pi lanu lanuru unam pen kenchu ya kajuban bat pi kumta laong kapursya pin long mapi ka jamin ai u kane kasati bat sneng u ba sumar khambha banya ka ba menshua ubasan yo haba ula shem ya kata kasati ula lengo ngain banyu i baka de ka ju kasati kaba ula ai ya utu uriusa kapursya bat kanirisa kilayar khiyap ler yap ang hadu ba ubasan yo ula sengawi la de kum ubi kaporsya kalayat ho bakadai maka utu uriusat bat kaniri sapat utu unong tho jongka ubasan yo klem nang angshu bat klem nang kren shu ula shupun ki satanggi khmat ula sngob ha omdon perthai shu ban tip badai penban ka kurim jong uhi ka bada ka jing start bada ka jing shlur jongka kala pelat em ye ulok ba i jong u kaporsya kala pediang sngob hayu Antonio bat kala le ye u kum ye u bahaying hasem uhnmen upara bat kala ai hu ya kishiti ki bawalam ka khubor babha baki jhat baro jong u Antonio kilawan poi suk hakat ling kala long ka jinkmen bakrau hadin kitu ki jingjia basngu se baro kata ka jinkmen kala telep lot ya ki jingjia basngu se baro hanrei teng teng kishu yalap kai banyat ho khana tang banyo er khibiria ba ubasan yo shimla itho ya ka porsya bat ugratan yo ya ka nirisa ugratan yo pat ushuye ong kat badang em mai tang mai tak nadu menta ya ka sati ka nirisa nganom le thala kajinga thu khana kala poisya ka bakot khuble shibon parlok ya ka por ka jongphi